Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng Khasi Students Union, 20 Mer Circle, Ri Bhoi District, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia hadien ka jingïoh bat ïa uwei u bar jylla uba la ïoh ban wan rung sha kane ka jylla khlem da shah tohkit ne eksamin bniah ha ka tnat ka koit ka khiah ha ka khyrdop kaba don hapoh Byrnihat. Ka KSU 20 Mer Circle ha ka miet jong ka 8 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, hadien ba ka la ïoh jingtip ba la don uwei u bar jylla uba la wan rung sha kane ka jylla, uba la tip kyrteng kum u Pranab Kalita na Nalbari District jong ka jylla Assam, la ïoh ban bat ïa u napoh Umling. Ka KSU ka la kynnoh ba une u bar jylla u la wan sha Umling na ka bynta ban trei ïa ka surok PWD bad la phah wan ïa u ruh da u officer jong ka tnat PWD. Ha kane ka sngi na ka liang ki dkhot jong ka KSU 20 Mer Circle, hapoh ka jingïalam jong u Secretary u samla Overson Lyngdoh, ki la bat ïa une u bar jylla ban tohkit ryngkat ka jingdon lang u Rangbah Dong ka shnong Umling, u Bah Dhiren Mawïong, bad une u bar jylla u la phla ba u la ïoh ban rung da kaba suk shaduh sha shnong Umling khlem ka jingshah tohkit ha Byrnihat ne ban eksamin ïa u. Hadien ka jingtohkit, ka seng KSU ka la pyntip noh sha ki pulit jong ka Nongpoh, bad na ka liang ki pulit ki la wan shimti noh ïa une u bar jylla bad leit buh pat ïa u ha ka quarantine center kaba don hapoh Byrnihat. इधर में कब से आया? ओ, आज आया। तो उधर में चेकिंग नहीं है? आने का टाइम तो चेकिंग तो नहीं करा तो कोई जगह में। हाँ? नहीं करा तो। चेकिंग नहीं? नहीं, नहीं। क्या गाड़ी से? ओ, थाना पारा से। हाँ। गाड़ी उठू कैंपर। कैंपर? हाँ। आप पीछे बैठना। नहीं, ऐसा करके बात, एक ठो इधर, एक ठो उधर, ऐसा करके बैठने को बोला। गाड़ी से आया। लेकिन भाड़ा तो ज़्यादा लेता है। पुलिस आने का टाइम तो चेकिंग नहीं करा तो। आने का टाइम? हाँ। कुछ भी नहीं? कुछ भी नहीं तो। तो आके बरनी मिला है। हाँ। तो बरनी ये उस तरफ से हम पैदल आया, ऑटो उसने का उससे। तो उधर में दुई आदमी आया ऑटो में। लेकिन माना तो हम तो ऐसे मालूम नहीं है, मतलब वो बाबू बोला है तो, वो आप क्या घर में बैठ के बाबू का नाम, बाबू का नाम? इतना पानी आता है, रास्ता ब्लॉक है। Ngim don jingtip ei ei halor ka jingwan ka jong u. Ha ka jingshisha u dei ban wan da ka jingïatiplang naduh ka shnong ka thaw, ki rangbah shnong dei ban don ka jingtip haba uno uno u briew uba mut ban wan hapoh ka shnong ka jong ngi dei ban don ka jingïatiplang. Hynrei u la shu wan beit khlem ka don kano kano ka jingtip na ka liang ka jong ngi kum ki nongshong shnong. Te kaba sngewlyngngoh ba kumba secretary la ong ba ha 13 Mer ha ka jingshisha kaba ki dei ban check ïa kino kino ki briew kiba wan ban kiew na kawei ka jylla sha kawei ka jylla, hynrei mynta ka sngi haba wan une u briew uba wan na kawei ka jylla khlem don kano kano ka jingcheck. Te nga ruh nga sngew ban jur ïa kane ba ka sorkar imat ka donkam ban leh ei ei ïa kane ka bynta, namar lada shu lait ban ïaid mon kumne nga ruh nga sngew ba imat kam i shong shngaiñ, i shong shkeh ha ka shnong ka thaw lane ha ka ri ka raij, ha ka ri ka thaiñ ka jong ngi, ha ka jinglong jingman ha ka shnong ka thaw lane ha ka ri ka raij, ha ka jylla hi baroh kawei. Nga sngew ba ka dei kaei kaei kaba sngewkhia haduh katta katta. Te hadien ba ngi ïoh jingtip ba ka don ka jingwan poi jong uwei u bar jylla ba na Assam ba trei ba ktah hangne hapoh PWD kum u muster roll. Te ngi kum ka seng ba don jingkitkhlieh namar kaba ha ka miat shong suk shong shngaiñ jong ka ri ba jaitbynriew hi, ngi la wan marmar hangne ban wan ban tohkit ïa kata ka khubor ba ngi lap ba ngi ïohsngew. Te kumta hi ngi hadien ba la ïoh ban ïakren bad une u briew, te ngi la ïoh ka jingbatai na ka liang jong u ba u la wan napoh Assam mynta hi ka sngi, napoh Nalbari District. Te u la wan lyngba ka bus bad kumta ter ter. Te kaba sngewlyngngoh ka long ba hangtei hapoh 13 Mer kaba don ka jaka ban screen ïa ki briew kiba wan nabar. Bad na ka liang jong u u la batai ba kam don ei ei kum kata, hynrei u la ïoh ban wan laitluid khlem da don kano kano ka jingcheck lane kano kano ka jingpeit pyrman ha katei jaka. Te dei na kata ka daw ngi na ka liang seng ngi dap ïa ka jingsngewkhia ba kum kane ka por kaba don ïa kane ka thma ba ngi lah ban ong ka thma COVID-19 kaba don hapdeng jingma ha ngi mynta. Lada ha kane ka rukom ka long, te katno ka long ka jingshong syier ïa ngi. Te na kata ka daw ngi dap da jingsngewkhia. Te ba haba ïadei bad kane ka kam te ngi kyrpad ba na ka liang ka sorkar ka dei ban shim khia haba ïadei bad kane ka rukom check jong ki ha katei jaka, namar ba katkum ka jingbatai ka jong une u briew u la ong ba hadien ba u la wan da ka bos naduh na Khanapara haduh hapoh Byrnihat te kam don kano kano ka jingcheck, bad hadien kata pat u la wan da ka auto rickshaw shapoh Umling. Te kaba ma ba hapoh pdeng te ka lynti ba u wan te u la ïakynduh bad no bad no ngim lah ban tip. Bad hadien ba u la poi ha Byrnihat ruh u la shong da auto. Te katno ngut u la ïa don ka jingkontak bad u ngim lah ban tip. Te na kata ka daw ngi don ha ka jingsngewkhia bad ngi don ha ka jingma ha kane ka por. आपको कौन बोला है इधर? वो बोला है। इधर में निकले? हाँ, बोला, रास्ता पूरा ब्लॉक है, आपको आना पड़ेगा, फॉरेस्ट से। কিমান থাকিব? কোন জেগাত থাকিব তুই? ইয়াতে থাকে, কোন জেগাত থাকিব? अच्छा, उसको पूछो ना, उसको कौन बुलाया इधर में? इधर में आपको कौन बुलाया? हमरा तो PWD का बाबू बुलाया। PWD number है? नंबर तो दिया है। दे दो सर को। कहाँ है? कहाँ है तो? नहीं, नहीं, वो कहाँ है? कहाँ है तो? नहीं, नहीं, वो